Meghalaya People's United Front MPUF Western Khasi Hills minta kasmi kalalet benyakandu yu Deputy Commissioner Jong ka Southwest Khasi Hills District ba mau untuk ralam ya ka MEPDCL Maukarwat Division bakanbo ya ki nong tray nong ped haman la kishnong gitaw na marka judon ka jingja bas ngosi na ka way ka por sya ka way hapo kani ka district ha ka ba ki mensim brio bon ki du ay ha ka jingsha ban ha ka boarding ka jinglet ya kandu jong ka Meghalaya People's United Front MPUF yo DC ka deiru hadien ka jingja ha ka live huterek risa arhaja apsaw ha ka ba uwe usamla ubasyang basa ha ka shinong rangblang uladu ay no yala ka jong ka jingem shu laong ru ba ka Meghalaya People's United Front MPUF kalalap ya ka jingtorti jong ka take office sam boarding ha ka ba ki post lan ki badan ha ka take than bon ki balajat lapay bat sarang ha ka jo ka por ki don ru ki post ki bayeng wat hapadeng surang ya ka kanhun lalam khaman da uba Carlos Bon Nongbri ubadai u president bat ba Urati Cardosa ubadai u secretary jong ka Meghalaya People's United Front Western Khasi Hills ringkan ka Jingson Ran ki para dukhat jong ka seng akan igesngi ni nakaliang jong ka seng MPUF jong ka Meghalaya i Broadway nilawan hang ne po office jong DC po Southwest Khasi Hills District Maukarwan ngilikan du suai sepang kawai kepang bat kata kalong na kabata ka jingjia kabalajia harang blang man hakalai pauterik wei kena semlai laklat na kaba syabat ha ketuka jingjia kaba utu pus uba iti kena katkum ka jingjia tu kitu gi bahayeng kemut ba ilik tamsot men step tenre indah ba kila wat i klemwan haka ba khaddu kiliyo jing tip ba ila syabat hakalai tena kaliang jong kaseng ngilai i ba kamdai su tang menta hang ne po Southwest Khasi Hills District meniki por beladap ru ladap jateng tena kaliang jong kaseng ngis ngukhya ngis ngo sunai sin perkat i tigi ba hayeng hasam ngilalik mi bat kila kerpa ringi banwan ya krenlem bat udisi wapet ya ka district Broadway te ka khubor ka ba udisi ai singi kalong ba un persyang hi ban kren ye kibor ke bhalor namar iong hana ba ila kren man kapor ndei ba iklem kren na ka banta ki fencing jong ki machine light na ka banta jong ni ki post sakawi su kalong ka ba nakaleng jong seng kaseng ngilap ba ka jingtorti kane ka company ka barang snai kini ki post light mentaru hi perkat kat ya tu jing pendai ha khmut jong post light dauding kisi kelasha indalami kaliur ndah baul apun unhap utu kan wan poi biang sikaju gajing jia pasose nakaleng jungi geseng ni kentu ya kabor jong ka district bar ya kabor jong kane kalai kabaki depej leng baka office bakan pha briu haman lagi sinong kum bakalet simbil ru haman lagi sinong kum bakalet simbil haman lagi teluyeng kabil kabehe tenrei ndapej menta ka jing torti ka jingle tasam ka jingle pojaj ka wanra ya ka jing susi ya ki pardo prasnam jingi basa kan ka thain tena ka jing geseng ngim song klikti lada kamsim kti kamsim jigit kle sajisin ngila dep ong udisi bangi tingin nang wan budden wong ka bahas bon tena ka jing geseng ikentu ya baro kinong song sinong nadu ki sordar bakin pej perman bakin pentip kloy lada don kuno ka jingjia kabak isator spangki pus kilat pus light lene spangki wire light pi gawe nakaliang jong kasunong rang blang kala dep ujor si keseng bong la sisnem tam menta la dep komplain ye gini egi baro hari kam sim la sim ke jigi kele hai le jigi seng isusi ba lada kim sim ke jigi kele nakaliang jigi seng ni sayat de ki pat gelenti banyada ya ki paramesin
tangkine boleh sibon.